Kayi mala kabelah peluk kensan hakas ngisa jany jong kakat tarik urisau arjara polai hatana rut kanai lat shilong kala ingkong lut baro namar ka jingjur palat ka jing peluk ding. Habalai ban budde ne kene ka jingjia menta kasngi kakat kantai tarik urisau arjara polai. Layu i ba kene ka building badai trai jong amit singhania kala sator bha bat kala shunet satar haka wepat ka building kabadon marsenda jongka. Ka jingne jong kene ka building ba pelu haka wepat ka building kala banlong ka jima ka bakrau yaki pajba ki bayai bayang na kene ka lenti. Kum ban penkan mau hangne ba kene ka jingpelu kala sedang nadu ka por si baje no pai sngi. Ba la yo pat ban penlip ya ka hadu ka por men step jong ka sngi ka babut na ka daw ka jingjur pala ka jingpelu ding. Ba ha kene ka jingjia la yu jing tibru baladon uwe ubal khatno ubadai pe ya kene ka building. La ban ka daw ba kene ka jingpelu kala ban de ka sin ka banengkong hanong ba shilong. Hadin ka jingpelu ka yindar bar thawain ka jela haki pus nem bala leñno banyu i ka jingpulu ka bashir khay hadu baki pulit pelip ding kimla shu ban penlip tad hadu bana wanya rap nak liang kisipai airfus. Zoom in manager tahu tu gaya.